beli pi kipat ba sasisian pat yuan pai biang sepi hak abai de bet ka film kejuk kumbang ilada penbenah kini sisngi arsengi ban mentangin penbenah biang sepi kipat ba baya ka film kejuk ngin pen ipat ba no apo biju cinema hall Shillong nadu ka khatsan trik jong mentau benai Julai hadu ka arkway trik jong mentau benai Julai ngin pen iya kene ka film tang steo de kum ta ngin nomlak pan pen isu hadian de kum ta nga ka pat ipi kipat ba snop ha ban wan ma pi ban ai ka jing kersan dak ba non bet sakhi hi kene ka film apo biju cinema hall Shillong kapor wan pen iya kene ka film kan de kapor kadwe siteng men step ar baje janmit san baje janmit pat ha kapor nyo baje demit te kumta ngam dren kamban batai hak bede bet khana jong kene ka film te wan hi ma phi ban sakhi bat pet ayu badon po jongka shushu nga kapat ya barok ki youtuber hak baki lab no upload lang kene ka video po kai channel jongki kanam dan kanur ka jing ta ya channel jongki namar ngila bu common creative kum kadak bapin support lain ni dak bapin sapriang lem ka kubot sekiwi pat ki bom yo sngo de se anre de ning ba ka YouTube channel jongki dak bapin ni rapan upload lang ya kene ka video ko banga keren menta khnam kan long ka jing rap nak leng jongki ru yeni please bu sim ka kunde jing e cha pi ka be hasr nge chong pi ngan wan ban ta ban long ka jing kan ma ban long ka jing kan ma ngan wan ban pa ban long ka jing